Shugor nakaslem jong unongsan hima. Hadin baka Executive Committee Jong Khasi Hills Autonomous District Council kala penmi ya ka hukum ha ubnai jemang ban ptha ya baro kirang ba snong bakin ambit ban ai sernot lani ka residential certificate ya ki no ki breu ki bamdai na ka jat benreu khasi jantia na ka benta ban lejpan ya ka permanent residential certificate na ka domicile certificate klem darai lingba ka executive dorbar jong ka snong ba ya ka residential certificate te ban ai tang ya ki tu ki bala song snong amduna ya ka khat arsnam ba dei banda soiru amduna ya ka ar hadu laingut ki khot jong ka executive dorbar snong na ka liang ka shipho dorbar kala penpau ba kampat da ngothu thau ba halor kani ka hukum ki dorbar snong ki badan hapo ka shipho dorbar ki kinthop ya ka jayau langsning ka demil ka lama villa ka kuala pati ka lom dingjeri ka sunny hill ka mauba ka mauprem ka nong sopho bat ka lom kshai nakaliang unong san hima ulalai banye kendo ye ki ramba snong jong ki dong ba pher kamtam e ye ki to ki ramba snong jong ki to ki snong ki ba ki nong song snong ki song khle lang pat ki wei pada ki jat benreu pan ngap ya ka jing pun sngo jong ki ha ka be dei bat ka hukum la ki persha ne ki sngo ya ha kita ki ramba snong ki la pen pau ba halor ka hukum kimpat sngo thau lani yo jing shai ba kumta kila ong bahadin ka jingwan ye kendo yo chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sing sim kaban salong ha ka ar puwei tarik unailor kin sala ban shim ya ki wei pat kirai lani ki senjam baki dei ban le habaya keren pat badurang ba snong ka lom ding jri uba jol sing rani ubalabat ye ka kam rang ba snong lakum ba arsnem duna ai ulaong ba umpat la ban ong ai halor gani ka hukum henrai un sala ban keren pat halor kani tat hadu andarade ban shong ye ka jingelang bat ka shipho dorbar uba rani ulaong ba haba urang ba snong bat ka committee jong u kiale banam ai sernot ye ki barjela kita ki barjela kinam yo shu ya ka khai pateng bat haba kim yo ya ka khai pateng kin shong kin sa hai bat kin khai hai bat kadi kan khanglat ye ki barjela bakin khai pateng hangni nga nga te I rumba chunong je grup jri ka te jong ngai jol sing rani te mentang la bat ya ka kam rumba chunong la kumba arsnam tuna hoi ni hana ka liang juki ka chunong hi ngala bu haka an ka rule ku jungi bu chunong bang yem nom la ban ai no si ya no yuno tang ke balong si posnem bat kitu ke bal akha la pu dang ne ru ban ai no si thamai na mata ka terdik lesson ni la rai bang nom ai kat kum ka ni ka tem ka bakil abu yang em ya ka ta ka ji ya khle te mon baro hi ka long mo na mar kini ki bat jala ka pe song po ka dong ka snong jungi kim de ban ong ba ki bawan nang ne nang tai babun hi ki bala kha la pun hang ne bupli namar kisah hang te hapo dong jungi ka bangi khot ka masjid kompon la ne u Salomon kompon te ki kisna jing sa sem hang tu ki ai bai wa yo trai yin te namar kata ngi ngim la ban le e namar ngi yibu la ka jong kinok sansar hang tu kum urang ba dong ne ki we stik me bar jonga bangin pe khmi ya ka tu jakka ka ba yo ki wan ki breu ko nabar te nabar kata ka rukum mi ki nok song hang ni hangi kim de shu ki ba thamai ki long tang ki barem bat ki ni ki bawan bandon sa haji ngasem ru ilabu ha ka an shlong jungi ko long tang khasan si ki la bandon song ban sa ang tu lada ki palat na kata ki din pantip serung ba snong ba ngi ngin lek pe khmi yaki basakan no si kin sa ti ha be de pada ba phi ong mene ba phi ai da kapor de phi bu da kapor ki bar jalate ye gini ki bawan thmai pada hang ne snong ki ba kwa ban lon chong wai han ne snong ki bam de ki tra snong ki bawan shong wai han ni ka trai snong han ni ka snong jungi ka long ba
ni ai tang ye ki khasi ki bar jala ti mentah du mentah ni la khang kinu bo ai ying ye ki bar jala wat ya katu ka ying jung ki ru ki ka shnong inum tip shu ban inum sha hi ban ai wai u khasi la ne u do kharu nama kumpon hate kumpon muslim ki dei ke jakai bala de jong ki dekhar handre hadu mentangi ke bawan thamai ngim sha namar ngi la tho ka sing sos la le ka sing sos ngi la khen jing khen ye ki hakata ka ying ki barim ki dong kat no de ki tu ki khun wat tu ki khun jung ki ru menta ka khun ka bala le sadi no shawai de ngi la khen ye ka ba ka kam dei su ka trai chno ban ngim la ban ai ka wat ya ka residential certificate ru ya kum kata ka priu bagala mi na ying ngi sha tang yo tu khun senrang juki bon wan sadi bon wan ra ya ka lok ka tungi pedang kat kum ka ni ka yu jungki custom jungki ban ngi ru khasi ni le kum custom jungi ba ki ngi sha yo no lok jong ka tu ka khun ba ka wan sa ha ka yin ka sem ka kemi la ne ka shong wai hang ni ru dau di utrai shnong dau sunrang te kata ka de ka khubor jonga ban ai na manta ki nong shong wai Ki how be de but residential certificate but ki judan ki bar jala bi wan pan api. Ya gani ki wan pan namar babun hi kilik na manta ka kilik pilgrim kilik ni sitai tang ba ki de kita ki bar jala ru ki bai song la sa ni ku mangla batai phim ba ong ba ki la kha la pun hang ni bagi la sa hang ni de ki post nam la belong si post nam ar post nam man chua de kita pun kita ni ai residential hang ni ngi tho wat akte residential certificate ru ngi tho ki song wai la ne ki trying namar kum belong hang ni ki don hang ni po kumpon muslim ki don ar kanran nak ni kui kaliang jong uta ki ong u Salomon kompon ki don ki song wai ki song hakitu ki jaka bercate ki ong murji kompon ru ki song wai ha yin jong kita ki briu ki song wai kim ri ba ki song wai ki sna ki ya ki yin jong ki ka ai bai wai ha kuno dur ngum da tip e de kum kita ngila debri sare ki na du basdang jong ka jilong ram ba snong junga arajar arpho ar te ngila debri star ki tang ki tu badon ha kerteng ha ristar jong ka snong ngila ban ai ka resident sal sukiat tang bang yi pan i ba ki song wai ta ke ngani ka long ko khubor ka ba ngai ku ram ba snong ngasu dei baladangi ki ram ba snong yi strict banginom INOC haka khayi pateng jongki hang ni ban ngim sha bakin song wai ha ke ying khasem khasi la ne ke ying yisem pra de khar jongki ru ke bon thamai te ka tai ka da ka nong riem ka ba namata ka ILP mo ba ki kinom yo chu khayi pateng hang ni te kin song kin sa ai kin khayi ha la dangi unong chong chnong urung ba chnong ber ko committee ju u kim la ban aya ki NOC ki te kim don lat re ban khayi pateng hang nei hoi ka so hi ban ya hak ta ko long ba namar ba kat kum ka ai ka ba nga i ba una kaliang usim ban agliang khadimo ki khen ba trai chnong hani ki de ki nong basa ki ba post nam haneng mo kam ban ngi khasi ru bagi long rong ba snong nga i ka dei ban long si post nam bagi sa tu ka dong ka snong ba ngi yo ya ba ka dei ka yin ka sem la jong te ngi long ban long rong ba snong te yo du khar pa de yim sha hi ka kum ka an jong ka hima melim ru bong ba long rong ba snong du khar ba tang u state member jong ka senong ngim jum khot yau dokar Kadba urang ba snong ka dorbar snong quality pan uba DM thangkeu ubadang sushimti ya kakam dang kumbalai saubnai AA ula ong bahag ba yadei bat kateko hukum kabala penmi da ka KHADC ka dorbar snong kalaya perkhat banyale kumno henry ka wei na ki rai jong ka snong ka long banya kren hapo ka sipho dorbar
Habakli la hato na kalyang kador bar snong kasngo ya hap ni ya gani ko hukum uba thangke ulaong bakadang long ka ba ya ba unjuba halor kata namar bakani kamat kalong kabakta ba hagabaye dei pat bat ki dukan jong ki bar jela ki badan hopo kasnong uba warjri ulaong baki don ki dukan ki bala shumi kumto krem ka jingtip jong kasnong pada habaka snong kalaj ban a jingtip shaka KHEDC na kalyang ka KHEDC kala shuwan kmi Henry ka klemle AA Satya pat kitay ki dukan pat kidang sa kumjo ulaong bakat kumga jingpet jong umtip baki don jingede ayu hapdeng ka district council bat kiti ki bar jilla ki babu dukan hapo ka snong namar ba habaka snong kalaong baki tay ki bar jilla kimdei ban shong dukan hapo snong Henry kita gidukan kidang ne sa kumjo. Ngai ba desta em thankir dari ramashnam panapti ngana shishinti gini kam ramashnam tan sinambi dan tanang ba nelom na April malai nice online so kabede betul sithi ngila ia perkhat ni nyelek kuno ke bedai begini te ko wei na ki rai jongi ana mungin nyekran ha si folder bar te ila IT ni piasa ka si folder bar ka ki rai te nagaleng jongi tengin nampat la nong te ka de ka ni ka committee ka sa follow up te pe tai ngala no em ta ka fi ma ini kamu sensitif mungkin kias jengi ke fair naki degree wikis nong nama ni don lang bagi beliau bagi ni non tribal kan hang ni bahasa lagi deki genuine citizen dari India ini te long kemudian imigran hang ni kan karena kata kebu ini hang juga NOC te kalau dalam ni daya siang komiti kat bakarai ke executive committee pada kata kawa nilai pemta kamu kita study ya ka jinglong try jadi jinglong mok di hapan pencangnian pemta kan muslim kila siang ide hok ne em kem de hok ne em magi dan badan beka ni mo te nilai pemta ni rai lang dei ba sih kamar wei mabuan nang nangi dikidegi bala rem di bala dan na do mah pak selama kalau yang terakhir no tribal ko kalau piti kita kalau yang terakhir dan hin tribal karena banyak apa Ruspa yang dan Ruspa luna dan tribal di bawah yang kita Islam hai bagi asas Islam ni dia orang pun residential certificate bagi one part residential certificate ru ni aitang itu ki barang ki permanent settler ni kan tiba nak residential certificate ru ngim ju ai pada bagi long ki permanent resident ni ai bagi long temporary nama ka jul ka dia long kumtai kan dia ki non tribal di ba ka ju ko poru kamtam ni ki NOC ni kita ni election dekat komiti zaman ai ki wala ki dei ki bala song slem ru ban ki bat mali te kimran ta ni kimran ki bat mali ba don ki bat mali ru ngim na ba ai ta ya ta te badon ki bat mali ru ni kristian ni ka tu ka jing ya ka jing ka notification ka discouncil kata ba ka song ha ki bat mali re ki barem te nyenum na ba ne ta kai shubu ta ku ma itu ipi bala don ki ba song hagwe ka snong sansnem ki wan song ne tang wai sok nem ki pan certificate la ngim ai kamlong kin ta la gini ki le shaki haya authority ki le chakut ni yang ngi ki no penya kam song pe te perintah hi bat ki dukan de kam tu ne ni ki don ki dukan ki basu ki bangim tip ki shu dan la kadan hi kum tu tenda le inform sika discouncil pada ki dawan kum tu kalau su jak la kajak hi kum tu kalau ketu dukan kadan de tu tengok tip ke ji keren joki bat ke council nama nak yang jungi te himna ban ong hi khang nim don bor ban ong ban khang hi dukan ke te
ngin hap hi ban inform se ke council ki he ki han juga council kam tang bade bagi la trip in charge ke trip te bun singi jule kunta hi ten re na ka am ka jipe tunga te na ka yang ke council tip kam tip kadon ke jinya de EU hapreng ke council bat kini ki non tribal ke bobu duka nomor ba teng dapat ba ngi la ong ki ki bom long ba chon duka teng gini ki duka de ki dang don sa so teng yem la ban ong ni ta nomor le si kalau don ke jinya stu jimut hapreng ke council ban ki ke ita dan re ye kita ki barem pada te ke NOC ke bangi ai ki kalong kalong tuthat dong majority ai ke bangi la ada san borok ki office ber ban ai NOC ye ki ke itu kan ke re ye ki bukum di kom tai orang thamai te mo ngile inform se ke council te kalati pada ke council ban le ke ma kam ka kita Urang ba snong gador bar snong mau ba pan uba aris thaba ula ong bakum gador bar snong hi karang sngo kulmar jingmut bha halor kate ka hukum bat ka jingkul mar jingmut kalong ba hai bat haganu ko benta ba ka snong kam dei ban ai kita ki sernot bat ki sernot ki bakum no ki ba ka snong kam dei ban ai ula ong ba haga jingelang jong ka shi pho dorbar la rai bakin le ya kren bar UCEM lani secretary ka KHEDC pan panjing pensyai halor gani ka hukum padula ong ba on sala ban batai khamshai hadin ke jingwan yekendo ya UCEM ne secretary ka kerteng jonga dei ba eris thaba dei rang ba snong juga snong mau ba am na kalyang kejongi naduk bangi yo itu ko ada namar kumas pentip itu yang ni namar yang adang long ba snong mentadang lai banai kini ki isi ke mengiwan tinggal ayo ai kini ki siti te hadin megi yo ina yong la yakran te habire ba kani ngir ngidang so kulumar jingmut aka banikong long ka hakanu ka benta ba minum ai tak sertifikat bersertifikat ba kumnu banginum la ban ai te de gini la yong bangina ong bangi sara spok ka sunjuk ka spok darbar ngidan pok kan ka potensi jongi te kum bakalong na du bami kini ka oda nakaliang ka jongi kum ka snong ni pat ahi kan nu ka residential ka badai khamtam ngi pe yang tu baka long kham long i kham sim kya be dei baka PRC ka domicile long ka batai sai ru hang tu ba ubri u de man dei mong chong snong ba la dap ya ka la chong khat arsnam te hadu menta mane tengi pat ai kata lai no tengi niki temporary resident gi ba wan sim gi briu tengi ai ki don kam ki school ki don kam ki college ki don kam long ta hagi kam gi neki we ndai kini ki bide ko domicile bide PRC nimpat ai te ngachukwa an cha ni ru ndia da bide be kani ka kam ila adan ke jinga ka meeting jong ka spau dorbar nang men sisa jan kan dai terik malaysiong balya ya perkat nakal yang ka spau dorbar amar kibuni kisnong ki ba dan tu spau dorbar dan kisnong ki mangi song khle pembalong mangi yang ni kena kalian ko jongki pan pau kumta ban long mali yakram bat i CM dan i secretary dong ka KHDC mengin pan di besai la ini benta te nimpat yo ka ayu ka payment long bangin ya kendu i ngatrai ngin kamla ban batai syai hadin ba ngi kendu i CM na lani secretary kum bakalong menta long habide beki NOC habide be kanu ko kot keslaru ngi da besar swa ngi besar gi kot keslaru ubrio haring kata ngi saai nimla meng su ai klumar nadu isi ke berim ko ya kumta tingi ko ni ko batmai ro ngi ya kumta hi teladon ki beri ke bon pan ni ga NOC ni ga nang ki dukan gini ki business purpose ki baki beri ki kwa ban le ang ni kasno khamtam ngi jupan pau sya ba lada don ubri u banasnong kamtam ubri price nong ban long no u beri naka jet beri jungi hi long ngibu saya kata ga yu ba lada don ki beri ki jungi ki ban tre ki ka kam namar ka kum ka an ju tis konsil be dei ber ki ka ayu ko ngom tahi ba lada don ubri u bala la ban tre ki ka kam him dan kam shu bengin ai te ya kai beri ki barang ban jadi kata ru lada ki lawan ban apply lada ki mdam ki beri jungi min hap screen beri ni ubri
hap screen bai ni bri no de ka isla ti hading kata ngi sa ai ki usi hai bedi biki bri ki bawan na sabar menta ngidang share don kan ga meeting ke balada ke isi ke baru ngidang share biya kran hi ba niele hi ban num sha shu ban wan ki bri ban bar bon chong chong ni lạnh nhọ tông niu nong chong chong bala don pa ni nomor kembali ki ong tiru nomor kan bisnong bala bun ni ki wei pat ki jat men riu ni ni da khenyi don tang sitro sipawa ru ngim don da thì cũng bao long ta long hay video bị ta banta ru long nghi kham ayu hi long nghi kham pe ngor hi long ban la long balong long ban te la kam ti ni ki bri wan ba long ngi nang ni sakman le ni la ya rai biang bang sa shong ki isi ba yu bang num sha shu ki bri bana bar snong man wa chong snong ni nomor lagi ni bala don ni labun ki bala sang ni ngam ong hi baro ki ba long ki bang susa menta ni babun ki di bala sa la rim belarim kan ni nadu kibra dan kicakai puka la jong ibun ki ni ngem ongi baro ba long ki masuan menta menne ni babun ki perasa pelayu nadu ki por mensuahi ni ki fokus nam ki dan ki jong kicakai ki dan ai ki bede pergi dukan long kumbakalong menta nak yang terus konsel ki dang wan ni ki sngi ngangi ki wan ti kumbakalong menta de ki majority hi ki dukan ki budan hangni ki baladon pai ki trading license baro fat ma kibala dan tiki dan kita kiba beli kiba claim sim jing bit hina kasnong tingi na kasnong ni ngimsha ai bikin beli ti bukan hama bala kana longi ai tra kina treba population ha population te yang ni kala cross igi khar kala hejar kala koi tangki bajala ki bayar chala u acting rangba snong jong ka nong so pho apa mau prem uba hardi renta tiang ulaong baka snong hanu menta kampat ai ga residential certificate ki balongru ki permanent residential certificate but ki domicile certificate ki no ki barjilla hapo ka snong uba renta tiang ulaong bakum ka dor bar snong bar ka wei kampat don kano ka jing shai halor ka ka hukum baru loong baka snong hi kam jo ai kulmar ye ga residential certificate Henry ka ai tang ye kito kibala sa las lembha shisho ba renta thiang ulo ongru baka snong pat kam ju pdiang ne ai kino ki kinja sernot ye gibre ki badang shuwan sa thamai hapo ka snong ulo ongru habaki barjal la ki bathmai ki wan ban shong ban sa wai hapo ka snong ka ju panchwa ye ka transfer certificate ne ki barjal la badada kita ki barjal la ki biang ye ki kot kisla kasnong kasha yaki bansa Henry ladaki day ki nong wan poi wer pat kim biang yaki kot kisla kasnong kampriang satya yaki bakum kita di ba hadim dan tathiam menta ngadang ban kum acting dong ba syong jong dong sok per motor te halor kata te ni kum bangila ayo ya kani ka kot ma ni hu branayumi te ko hukum hang ni la long ba ngim dei ban chu ban issue gini gi residential certificate ki belong ki permanent residential certificate ba kini gi domicile te hadu menta te kum kata gi pat ya pat wan hira ba ngi pat ya issue hiru te halor kani ka phang pada ngi don lang bat kini ka spawder bar te hakpo ni konsulsi ngi don ni spawder bar te kani sisi jangan beladab kendai trek nilai don ke meeting nilai keren do halor kani te shan hi minta idang ya penbaik ya appointment bagi CM joka district council te balai nyiru hadu mentangi pada syahira te khamtam badai ban ba khamtam ban dai bat kini gi residential certificate te nadu mensyahiru hadu mentaru nadu bilang rombak song ibak joni mentaru tang skor madang ban mangaru ngelong benya ya kata ni ai klumar hiru ban kibalong genuine hi ni ai kita hi ya ka NOC te ani thu hi ni issue untuk sistem senam hi te kibalong genuine hi ni ai ma te ya ka turu ngidon da ka committee ngi song da ka committee kam de tang ka rai jong romba snong na manga ngalong bek romba snong mentang ngem da committee te ngia pat issue hiru ado mentama te bo mensuaru
một ngia song da committee te ki one ai da application ki bon te ki long ki renewal te ka NOC ki bawan pan mai pada ngia song da isi te ngia approve ngim ju ai kluma ni ta pi alor kata da fikiran te ki don hang ni ki bala kha bala he ki la sa de ki pho na hang ni te yukum kita ngi khot genuine ki don ki bala sa hang ni ki don ki bala don nadu ki mei ki pe ki para ki mera ki bala kha bala he ki yap hang ni ki don ki bala sa army ki la don ki bon ha we long genuine te yukum kita ngim dan problem me bani issue kono no certificate ma te khamta me but ki badai gini ki floating population ngim ju entertain hiru ngim entertain hi kita belai ki la boni te da fipai kambun ra hasnong jungi khamta me da fipai bha ka nong so po oprom kam da bon ne area te da fipai igini containment area hang to fila ban lap ki ba long long genuine ke hije ki ba long genuine hang ni adong ni fin lap ki ba long genuine ki da kha ki non tribals ke Kak Nur saya ki long yang ni jadi baca lah. tang jongi hang ni kibar jela fi ong em trai yang tinggi total hang ni ngi don kum ars pa khandrio Kita kita lagi. ha tang ki trai Kin bat long shong wai. bat kinong song wai ta ni la poi fi gi tai apa lai ni ma ngi don ke details ki block voice ngi don tang ba ya kan ini latest min kini dang yadap ketika Aadhaar verification tingi dang dap hi kita ka recent tahap dah ya kan Hai buat syaja. komentar kita ngele hi apa sia ja te ngam hi la tam hi apa sedang lagi poi ha kita ngi de Q1 ngi hab ya ngi sim ki pan chai ka transfer certificate claim the transfer certificate te India ini sa register pada ke Pria mata ki bun wa ki bajela ki ba wan chong snong ma tena kaliang ba snong re phi dang sa na me ki bajela ki ban chong snong re phi ban wan chong snong ha snong po snong re phi so far the kilong ki genuine no ki ba biang ki kot kisla kumang batai menda kumang thu fi ki floating population te ye ki kum kita tengim ju entertain hi no do pas dang hi te hadu menta ki ba ya dan ru ki ba wan sa ru ki balong genuine hi so far hadu menta ki ba ki wan ya din ba ya kasno ki trying ki wan yalam hi ki nong song wai ki wan yalam sha ki wan pin ki kot kisla kat kum bagi la ya bu ka condition ki trying bagi de benia ya limba kasno kin wan ra ya ka ki subu kino gini gibri bahasa subu for example ki sa salam kra ki wan chef si ni chani temut ki hab wan kendu saya kasno kita ki condition ya bu naliang ka spodor bar paine mo baya kutup lang ya karan to senru bagi dang yelong confuse mo te khamta me bede bat kani ka issuing kani ka residential certificate ru ngi long issue ai pa thar be to vi ngi mention ye kini ki purpose ru kam dei ba shu ai residential certificate shu ai be mo kalau ya mention ru ya kata ba subuh pidon kam nam taka kalau will be kalau kania tang nam taka specific kalau specification kan nam dia kalau kata kam dan dah ni ngimdan tak dah ni sponsor bar ni suya dan tang ni ka kajing kwa ba ni kwa ban ya kalau clear halor kan ni ka hukum ke because ngim pat ya sungtho pi to ya ka NOC ngi sungtho ki menchuang ngi la jubu ke one turn tingi sign kum ta hi NOC ngi issue kum ta te halor ya kan ni te bandong ini ki permanent residential certificate ki pat ya issue hiru bakat badai ka domicile ngi pat ya issue hi te so far ngi pat ya kan counter no kadon ka confusion te halor kata hi ngi kwa ban ya yo ka jingsai na ka ke CDC te mentang gi dang ya penbaik ba lani ba CM lani ba di secretary jong district council dang yo ka appointment te ngi dang ya penbaik ya kata hi dang mener ngi dang ya kendu di secretary jong ka di ba mai ban secretary jong ka spodor ba te dang le ya kata hi
Emerson yo untuk clarification as district council tinggal abia. Te so far nang dir ngilaya sung thu hi. Te bayadai bat kaniga PRC bat kaniga domicile tinggi parias. Issue certificate haduk mentah so far. Sekretari jong ke Shipau Dorbar uba Meban Rani ulaong bahadin kajing yo pediang ye ketika hukum hau benai jemang da baro ki Dorbar snong nakaliang kirang ba snong ki badan hapo ke Shipau Dorbar kim pada sngo shai halor ketika hukum pat kumta kindang yai up ye kajing ye kendo jongki bat UCEM ke KHADC kaban salong haga arpu waitrik unailor hajar arpulai. Toh, kulis subun mo pi nok sanyima bola ia long lingba besia pun to te nga hangni ia don nakaliang jong ka Shipau Dorbar ka bade po ni ka konstitusi jong imo selong 18 selong west te hangni don spotli ki Dorbar sno ma te nga ngawan hangni komi sekretari jong ka ni ka Lempung jong ni senjuk jong ni itin was ti don kan ang niru ki ram asong ro khai naga Shipau Dorbar ti kumta hi nomor ba ngi borobor awi don kino ti ngi don lang bi kumne man mo man ai kino jing pentip ling ba jong phi kan ba jong media ni ba nu long ngi don lang bi thì to thì tai nó cái lòng thì hỏi cái lor cái tu cái chính sa cái là kham ya yo là kham slim cái thì cái nutrik cũng tu mo cái này cái nutrik tu cái này không बनai mie mo ok cái đây nó đủ बनai mie mo thì mắt sinh yo cái này cái city đấy thì nó mắt ngi yo thì đây sáng à rồi cái ai mà cái song thì cũng tu lại ya pelong hi je kendo apa dan jongi ba long halor kan di city kan nomor balai ba hỏi ngim da ong no kum no ngim bat da kam so apa dan kam da sai je to nomor ta kadau hadu mentaru di nang Saturday magani mo ngirang don ko wi ga isi bagi song ha thì hang tu ngila rai ba ya kan ni halor kan ni ga we de bang kam ti ngin ya kan du be ya UCM trong ga council to ha ko ki liang ngiso na kalian jungi rungi pen pau hi ka jing so kamen ni ki ai ka jing mo jing ro yo council ka bala ho ka ba sim khia kan ko ni ki ge ho ni ki kam ki be de bat ki snong ki thao kumno ban penya yani kumno ban mo ban pit benya pit ngor kita gi burung bumi mo te andre ho kata kar kom ya trikam man gi dorosong te kala long de ki stem he ka ba kele hi kumta de amut ba ubusuan kum tu un yorong kum tu andre habawan ni da pensisa ba wan na kata kasnong wan ra ba kot slana ka wi snong but la da umi nak snong jongi la ne na kan nok snong jongi bulik ka weru gijule kamta mo te hakabai dei bere ba ni sithi kum ong mena khamat ba ngindang up ya ka jingi kendu jongi ba CM te kat kum bangi la yo jiktep menin ngini kendu i hakar poi trek te hadin ngata ngatrai ngin sa yo ka jing sai ka kham benya nak kalian juki kan nomor ki ba pha ki ba ai ni te ni cũng có sunjuk ni kwa ba ni apli jumot halor ni ka sti mo te si tai nomor bas koi ba ki ko pitip ba ngi li hang ni ki ba boli ki snong ki ba ya mix population mo te se na nong ki boni ni gram asnong bro khoi kum ba ngi la ekran ka meeting ni bladap iklam le long tak kan di balong si yang empat kha la dong pa di genuine ha di genuine citizen te re kalau ka taro ngin di kendu yo siam hadin wangi la ya kan sai te kam mut akan korkom ya kan ka city buat bangin implement lagi senong kita jom ipe
kata nomor ba hang ni kasuan betang kum ka order ni kan ni long be ka order mo kum ta kan kum ba oi pi mene nomor mo te teng kila bu jing kili nak te dan lagi dong jing kili mi so tho da pilih exam rolong ta berai pilih exam te lagi dan jing kili so tho coba dan jing kili pun so tho pihak konsol gitu kai kejo mentar ki ai jing kili ni mentar ngi hap konsol kan te kan jing kili hot ngin ai da ka ngin le ko mo kan ngin ai da ka basi san max ne war ko max ne te kalong ta mo in ai ta kan ha di objektif ni di isi type na tolong bangim iyo no ipin no bersama bangim long kalong ngimpat so sai te dan ikwa kan ban keli ban discuss kan mo ti hadian ko to dan ngatrai la thi ban ong ban ya pen pau le se ni kendu biang bat phi ba kalong ta long ne hỏi ini kalian ni senong gitu dan hang ni sim gerai hadir menawa hadir mi kendo ngin hap song meeting ben oke mo ngini song meeting ben tingin saya perlu jumut lang dan katakan ingin persa nomor ban ong persa ro em ingin pediang ro em kaslong bet asun je that's why we need the clarification mo we need ban ya mutual you can mo kadang ke mutual gambarnya discuss kan ke mo ngatrai ke jumpa orang ni layu anke ngatrai bagin so INOC mo I kumiba nanong support but I napo marham tam ke sia mau ba kepada i ba kan te long mot ke singayon CP kan long ano kum do kikili nga ngari long sekretari jong sport bar okey dan Andre kita ki INOC ki long la halau jong ka peniate Andre isi ekran ni kan iro aka meeting jong ni mo isi ekran long mirror screen bagen mo ita te komu step marba ding long orang bak snong ni jing long kit kam snong ro kari ka basia tre to mon soba ber balamon ni diginong snong mo dat is demokrasi mo jing jet igini ro ambe basia jet by force ni tai tu andre jing jet ro bosim ro tre ka mon soba mon soba jing mon pai ba mo ti ka jing ba ka miat jong snong ki thao ta andre ta kan dia yang sorry biang mana teh terus zaman mahat stiki mo te kasong kata kan long inda kendu la arhoi te komdo ya kai ka intention la ni kai ka jing thu jong ka council ka jing thu ri ba am dei bong bagin mo kedi ba tang ba hakun urkom te ngin pennya hakun urkom prosedur ke takin mo mangimla te pun sulit pemaro mo